Kasang hinyo trap youth council kala tho sha menteri rang ba ka jalap kontrak sangma nang sha sembut menteri rang ba preston tensong bat sha menteri bati pe ye katan housing Marcus and Marak da ka badawa badiban wengno ye ka kontrak ani ye ka jing ai kontrak ani ka jing ai supply ye ka company Harlan Iron Works Private Limited Kolkata West Bengal kadaw kalong bakani company ka badiban supply ye ki tin sop ying sha ka jalam Meghalaya ka supply de ki tin kibam melangkat kem setia kat kem belabu deki kendon joka sarkar. Kaseng HYC kali thu bahadien bakalayo jungujar nagi babun ki ba. Halo kajing long juki diki tin ye ke belasam. Syaki sian di blok ke paper bakam juru dasam syaki ba. Kala lek berjurep bakalap shisha baya kajing lek tok ye kajing lek butu joka diga company ne pok Kolkata. Katkum gaji thu joka seng la ong ba kat kum gi kendon jong sarkar kin dikitin ki diban sam syaki ba ka diban long prafot ka jing jrong nang ta praspa milimeter ka jing ka pengkyang ba ka jing reban ka diban long 0.9 milimeter henry ha ka jing le jurep jong seng pat lap ikin dikitin ba kem shimla long setia kat kum melap tha la ne kat kum ki kendon ka an jong sarkar lap ba ka jing reban ju ki dikitin ka long tang 0.9 milimeter. Bat kam long setia kitin kibalong kat kum ki kenon balabu on railong kitin ki stang bat ki busule thok bat le butu. Kum tan nak leng jo kaseng plat dawa ba ka sokar ka diban wengno ye kani ka kontrak ni ka jing ai kontrak ye kani ka company bakan supply ye kitin cepat Meghalaya. Ka jo por ka seng la dawaru badi ban pasang no ini ka kontrak du diban sim jing sistem yo director Jakarta Housing. Bulang unong thila ni unong order di kitin. Kaju ka porut nak leng jo ka seng ka dawa ba ka sokar ka dibale tinge halo jong kini skam ni ka tersi ka bakta ya ka pisa jong kipai ba. Nakaliang jong ka seng chuai CCEC hakini menin gesi ngiyo jingtem ba ka housing department kumba Juliet Himalosnam ka shat sami kini gitin sop yen sha ki long yen haki shnong ba ki chaka ki repair dong ka jala ka jongi ti kumagiyo jingtem hakini gisingi ba kadon ko ka company ya ka ba ka directorate jong ka housing kabu kum kata ka supplier nam ta kini kitin sop yen ban poi haki block lani ki CNRD block ki ba fair dong ka jala ka jongi tiang ni apo khasian Giant Hills kila adon kat tu kat ni teligi blog ya ke ba kani company kala poi kini ki ten sop ye ngila yo jing tip ru kila adon ki blog ki bala adon ki bala ada sam ru ikini ten sop ye syaki kat tu kat ni teligi long ye ti hadin mengiyo ikini jing tip ngiyo ru ya ka jing ujon naki pat ba namar ba kini kitin ki bala poi hapo blog ya ki ba don hadu mentah ki bedang don hapo ki jaka ki go down jong ki block ba don du ki bala sam se ki rupat ba ngiyo jing tip ba ki di kitin ki belong low standard hadu kata lata ka housing department la ne ka directorate of housing dan lada pipet ha ki snem ki bala dam ka jukhot ye ki tender na ka benta ban supply ye ki ni kitin ki bong ba ka jingjrong jong kitin kala bende praput hadu khnai put ka jinghe kala bende du praspa but ka jing reben jong katin kamdei bandunai ka 0.45 mm ka umut 100 mm dari kini kitin pat ki bapoi menta haki blok ki ba fair ki badang don haki go down jong ki blok but don ru ka we ni ki blok ka ba hapo Giant Hills ya ka bala de ban sam syaki pat ba yong begini kitin ki bapoi kum ba kilong menta ki bapoi ki kitin ki ba lada karban ya kan nur ki datang 0.25 mm ti ka jinglap ka jong kaseng ngilap ha ilak ya ki khot ha keleng jong ki jaka banlet wat banlet pet yikini gitin ti kiladon ka tukan ni ka bangila alap ki don pat ki blok ha ka ba ngi pha ki khot banlet ribun ki kini ki blok office ki khang talai ki go down ki jong ki ngi khamla bandrung ki go down rek e ka ba shai ka bang yo jing tip wat na ki officer ki ba fair ka ong ba ka standard la ne kata ka jinglong jingman jong kini gitin ya ki bala supply dah kowe ni ki supplier kalong kibom day kat kum ka order ya ka ba ka housing department ka bu kat kum ka jingtip ka jongi ka housing department ka ai order na kamenta ka tin ka ba reben 0.45 mm ndri gitin pat ki ba kani company ka wanra
kapan poi ki block ki ba fair jongi ka dei tang 0.25 mm hazo 0.28 mm kumut kitin ki bastang hadu kata tengi nak liang jong seng iso ban penpau ba kani ga jingle ngimtep manu badan benta kani kam namar ba ladang ong bangi thiet ngi book order ban penpoi kitin ki ba 0.45 mm relada kitin pat ki poi ki ba 0.25 mm komut ba ka sorkar ka pelut ya ka pisah jong pat ba ban siu lane ban penteri kami kan ka skim dak ba pelut de ki pokrur tingka nama la dingi pet ya ka notice inviting quotation jong snam arja r4r katkum ketu notice ki ong ka housing department lane ka directorate of housing ka khot ban pani kini quotation ka budget jong snam arja r4r ki ong ba ban thet kini kiten kan lut kum ba r4 crore ai Terdiri mentau senam ngimtip namar bang ngimyo ngiwat na po net na po website jong ka housing ngimtip kat nu kila pendon kam ka pisan rek ai ka ba penso kya yang i kalong ba ka jingwan ra jong kini kitin ki bom ya hap kat kum ka order ya ka ba housing department kala bo ngitip syai ba housing department ka kala place order sya kani company nam ta kitin ki belong 0.45 rek kitin ki ba poi menta ki dei ki batang 0.25 mm tengi ngiso ba kum ka seng ba kadon ka ai salendat kala bandon ka scam hakaba kandon ka jingya trailang ringkat jong ki officer jong kani ka department ba kumju rupat kani ka company ka ba kamso lungo kalong ba ya kani ka kam supply ya kini kitin hapo me ka halia kini ki blok poi mentah ki blok ba fair la ai kani ka company ka ba kerting ka Haryana Iron Works Private Limited na po Kolkata laring ipet ya ka company profile jong kani ka company ngi check menin na po website jong kan lang ipet ya ka company profile ngi yo iba kani ka company kam don bentai ka ban national na ban supply kitin sop yang lagi dai tang ka company ka ba snai kita ki steel pipes but tubes ka jingkli ka ba mi mentah kalong ba manu budget ya kani ka company ban supply kini kitin kata ka dei beningkong ka baar kalong ba lada ka directorate of housing ka director jong housing ka bari ganong thiet ka place ka order nam ta ban thiet ya kita kitin ki ba 45 mm balai gani ka company pat menta ka penpoi gani kitin ki batang 0.25 mm ki ba katkum ka jing sothu ka jing kali ka jongi na ki stakeholders ki ba fair ngi sothu ba kita kitin ki ba poi menta ki long low quality substandard hadu kata bawat bantap ya ki yeng ki ba syong masa de ki merat iya ha hadu kat nu le ban ong ban ai se ki pat ba bakin tap ki yeng ki jong ki te hadian mengilap ya kani ki menta ka sngi ngi lapha ya ka jing thua syak office jong u chief minister shaw deputy cm ba Preston Tensong bat kumju ru shaw Marquis and Marap obade minister in charge jong housing department hakabang ilabu ya ki santli ki jingdawa ga jong kabaningkong ka jingdawa ka long babaro gitu kitin kiba kani ka company ka lawan ra ha kala dep ban penpoi ha ki CNRD blocks ki ba fair po ka jala ka jong yu khamtam ya po khasian jan hills ki dei ban pen phai no la ne ka sarkar ka dei ban pen sange no ya ka jing sam ki ni kitin namar kam don jing mut ba pin sam ki kitin ki bagi pat ba ki nom la ban penon kam bat ka baar ka long ba kumnu pin sam ki kitin ha ba ka jing pelut pisah jong ka sarkar ta ka pisah pat ba ka dei nam ta ki 1000 mm regi tiar pat ki bapoi yang nyangi ki dei tang 800 mm kata ka beningkong ka baar namar ba ban thiet igini kitin ka housing department company pisah dala dia ka pisah ka ba housing department ka penon kam ka di khajna ka jonga ka jongpi upat ba ka mut bagi penon kam da ka pisah jong pat ba tingi suthu bahang ni ka don ka scam ka bahe namar ba la shu inflate ya ka dor ban thiet ikita ki 1000 mm gitin report ba supply di ki 800 mm ka pen iba kadon kajing pendon kambak layu pat ba lani kadon kajing ya bam pisah hang nur teknang ban lap ya kata kajing dawa jong kaseng ba kalong badai bandon ka inquiry hakaba kani inquiry committee lani ka inquiry officer kanu ka ba sarkar kan thung kan yet ya katenrai ba manu bandon bentah kani kajing supply kini ki substandard materials lani kini ki tiar ki belong substandard kabalai nakaliam jong kaseng dawa ba ka sarkar ka dei ban pensitom ya director ne ka director jong ka directorate of housing namar ba katkum ka jing tip ka jongi kanong thiet ye gini gitin ka de ka office jong director of housing kamut ba ka director jong housing bat kinunu officer ubodon bentah kani ka jing thiet ye gini gitin ki belong substandard ki bapen poi kani ka jala ka jongi dei ban pensitom ye gini ki officer katkum ka an bat ka basaw ka ba nakaling jong kaseng ni bu ka jing dawa kalong ba kani ka company Haryana Iron Works Private Limited na po Kolkata day ban blacklist ya ka
Mdi ban syak banang ni sakmat ka sorkar jala ka jong ngila ni kanunu department kan yon don benta bat kani company namar kum bagi tip himenta kat kum jeng sutu ka jong ngi kalong bakani company kala ya lat na ka e ka baka directorate la ne ka kata ka department jo ka sorkar ka labu ya kata ka order ka jaka bakan supply ya kitiar ki bakat kum ga dor le se ya ka sorkar ka labu namta ka sausan re ki wan rak man di kitiar ki bom ya hap bet ki bom ya dei kata ka dor bat ka jing pulut pisah bat ka basan yakini gitiar jong kani company kamwanra hangnu no office jong directorate of housing re kalera be direct hapo ki office jong kisian RD block kajing dawa jong kaseng kapasan kalong ba kumnu ki BDO lani ki officer ki block ki accept lani ki pediang ni kita gitiar claim dapat la kita gitiar ke hap ni am kat kum ko order ya ka sorkar ka komot ba kajing dawa jong kaseng kalong ba ka sorkar ka de ban shim kam lani pensitom buat iki BDO batru iki officer ki ba pediang ni kita gitiar namar ba ka directorate of housing go ong ka place order namta ka sausan menta kitiar ki poi hapo block office deki 10 ki batang 0.25 kakajing sisha haba wanra ikitiar da ka company ka phak sign ru ngathrai kinu ki kenjakot lani ki chalan ki boong balah pediang in good condition ba kum ta ter tit kumnu kini ki officer lani ki bri ki badai page hapo CNR di block ki claim dapat ya kitiar ki ba kumnu kitiar ki wanra tingi ngiso ba dei ban pensitom ya ki officer lani ki block development officer ki ba pediang ya kini kiten kat kum gajing sutu ka jongi mdei baro ki block ki bala yo pediang ya kini kiten kidang don katu kan ni kiteli ki block ru ki ba claim yo pediang kila don ki block ki bala yo pediang wat kila don ru ki bala ada ban sam sik ba ti ya kini ki bala yo pediang hadu menta bat ki bala ada ban sam masu ba nakaliang jong sorkar de ban pensitom ya ki block development officer bat ka ba kawe na ki jingdawa jong aseng galong ru ba ka sorkar mardor kari bentung yung nudul officer uban ya let lang bat ni hajaka hagita ki block ki bagini gitin ki lapoy ngin ya let pet ya ka condition lani ka standard jo gini gitin bat lada ka sorkar kamle kumta kam shim kam kat kum kiti jingdawa jong kaseng ki bala ayang tihan yang santali na kaliang jong kaseng ngin sa shim pat da kiwe kila kilinti naman ngi sngo thu shai bat ngitip shai bakani ka scam bat ka jing pendon kam bakla ya ka pisa jong pat ba namar ba bantiet ya kiten de ki phokraur tingka bat ka rekom thiet ya ki kamlong kat kum ko order ya ka ba ka government ka bu lani ka department ka bu kamot ka don shalandet ka ba ka jingya pendon kam bakla ya ka pisa jong pat ba bat ka bakhat du ka bangi ngi kwa banong khamtam be ki amali kani ka jing sami kiten kuma ko ba ka housing department ka pha shi ki block u MLA u hab ban recommend yanu ban ai kini kiten usu ai we slip na ka office yung MLA ki lera ha block ki pat ba ki yo ban shimik ta gitin ngingi kwa ban karpat ki MLA ki jongi khamtam ki lai fun riu ngut ki MLA jong ka khasian jantil kalong ba phidei ban dalet pet shwai ki tin shwa be pin sam chu pat ba namar ha bakut hi ki pat ba ki ong bakani ka scheme ka bawan no MLA u samtin u MLA tingi ngi sngo ba shwa ba pin sami kini gitin phia ban shimru e jing kli ban pet namar kam don jingmut ba pin chu sami gitin shi ki pat ba bakin nomyo ban pendon kam ku mangalong mene kidi gitin kat kum ge su thu ke jongi tang ban tap ki yang siar ki yang syong jong kisnyang ki me hap kunu pin sam shi ki pat ba jong kani rilum khasi jantia ka jongi bat ka bakhat du ka jing karpat ka jongi ke dei ki pat ba shwa ba pin shim mi kita gitin ki bawa MLA ai la ne ka block ka ai phia ban lit pet la ki ya hap ne em ba pin shim mi kini gitin balada fi thu ba gitin ki ba bom don kam la ki bom don jingmut ya fi ba pin pendon kam la ne pin ra sigi ngi jing sem gi jong pi ngaso ban khot ban weri fi ba pim dei ban pediang ngi gitin ai ba ka sorkar kan pen phai ai ba ki block kin pen phai kini gitin sha ka department ka bathiet bat ka department ka bathiet kan pen phai sha tau supplier thnam bakan nomblong ka jing du non ya ka pisa jong pat ba ka seng ka kwa ba ba phi ong ban ai de ki sausan phi dei ru ban ai de ki sausan nama haka bakhat du hi ka pisa jong pat ba ka la pendon kam hang ni kita ki jingdawa ki lada ka government kam shim no kam so bang sab le pat de ki wigleti say jong ni company hi ki ong ba the company is engaged in manufacturing and supplying of ERW steel pipes and tubes for the last 15 years. The steel tubes and pipes manufactured under the trade and brand name of Haryana kat kum kani company profile hi gila tho da ka basai ba ki jing sna jong ni company ke debit tangi ki pipes but ki tubes ndon he ru ba tho ba ki sna ya ki tin te ka jing kali ka long ba kumnu la je ya kini ki ya kani company nang taban supply ya kita ki
ya kita kitin nak jala ke jongi kakum ke jingtip ke jongi hagi senam ki belada Syaiwan Ra kitin nak ki company ki bolong ki deal ya kakam kam jong kitin perintah senam bolong kolong bakum nu lalet kini bat ka baru kolong ba lani ngipet ya website jong Directorate of Housing yo iba 6 tahun senam arca RPR ka don gani ka notice inviting quotation dari 6 tahun ni senam 4 arca RPR saung ngimlap ya kan notice ya ka bala khat ya kita company lani ke supplier ban supply kini kitin te kanir kabu jingkeli bakumno lajet ba kanu kodor lajet ya kani company ya kabana kalian jong keseng ni dang pen create ban file wat iki RTI ru ban wat jingtip kapnu ko bisa kumno lajet ya ni company bakunta ter pedi Ngla padang na menang keleng sarkar kelak nak mon lupa klaim khod ya katandar klaim you show award batch ke company kumbang ong pi haduk mentang ngimla ban ong ba kumnu lajet balai lajet ya na company na mar bang ngimla iki kot isa e katang sa ngindang wat e bo menta ngin pan iki notice inviting tender ba kumta ter ndrei kabangi ngi sokya kalong ba haba pithiet iki nu bitiar pithiet na kapisa jongpat ba haba pithiet pi ong ban thiet ya 0.45 mm kata ka 0.45 mm ka dewan poi sopat ba mar kadon jing fer shibun apa dengan 0.25 bat ka 0.45 mm katit ya kani ngi layo sngo wat na ki officer ki badan haki jaka ki ba fer ki ba pentep yangi wat na ki nomi ikhmat ki don ki ba pentep yangi ya ki tin ki ba poi ka ni khlimat ka momenta